Shubor nakaslem jong unong san Hima. Sanjay Roy life lies nam karta ubade ubala syatian bishar halor kejing keno ba uladon keti ha kam le Beijot bat Pynïap mashirkhei jong ya ka doktor badang Shah hikai ha arjikar hospital ha Kolkata unsa syarai Pynrem ha Sngi Nyngkong ha ying bishar jong ka Kolkata kabala penbenam da Sngi hadian balalap ba udai ma ubale ya ka kam runar Sanjay Roy ubade unong traimon ngobha barim bat ki pulit jong ka Kolkata ula syak pengat hapo ki kendon jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita ki bede baga jing syak pengat bat ka kam le Beijot bat ka jing Pynïap brio urai ula kam ba umdei ma ubale ya ka kam runar hendrei ula shusha bharap dak bayat hu ba way officer IPS ula tiplut aka baro way officer IPS ula tiplut bale syak yang ban kren ngam shem lale ya kani bale ki bale ya ka kam la syak ban le ngajudengi urudrak Shah urendang jonga ladang lale ya ka kam runar unjin dala dukut ula ong haba jubab ya uroi Uanir Bandas ubadi additional district and session George jong ka Kashari Silda ula ong ba uroi unyo alat ban kren ha Sngi Nyngkong shwa ban rai Pynrem yu ya kani ka rai laban mi arbanai hadian ka jing bishar yu kabala sedang na du ubnai nai weng jong usnam baladap bat palat shispa handru posngi hadian ba ulale ya kani ka kam runar ka bashirkhei ha ka khandai tarik unai lar kani ka kam runar ka lawan ra ka jing bitar ha gari barok ka wei bat ka jing khi jong ki doktor ha Kolkata bat ki wei ki benta jong kari dak badawa ban pinshitom ya unong le ya kani ka kam runar bal ban pin khlan ki jing pin bet pahara ha ki hospital bala penya da ka sorkar Trinamool Congress ha West Bengal balayalam da ka Mamata Banerjee ru kalangat ha ka jing sha kan tho na ki doktor bat ki seng persha halor ka jing keno bakala le bakala ya kani ka bukot duma